Sesi is learning Khasi, episode 5. We have to find someone so we can learn Khasi. Oh, and why is it so foggy today? Found someone. Bah. Nga dei Sesi kren Khasi. Pule Khasi mynta. Long ban bat kren pat ïa phi. Long ring video mo. Long. Long, long. Phi trei hangne? Trei hangne. Kyrteng kumno bah? Nga kyrteng Bah Luther. Bah Luther. Oh, nga Sesi mo, nga pule Khasi mynta to tang practice kan. Practice. Phi katno snem trei hangne? Mynta la katno snem, naduh 2009. Ar? 2009. 2009 means katno, 2 snem? Em, 2009. Oh, 2009. Oh, slem, slem mo. Mynta la katno, 16. Oh, 16 mo. Oh, ta, ta. Phi sah hangne? Oh, ing sah hangne. Sah te. Oh, don quarter shatei? Em, kam dei quarter, ka ïing. Ïing ne. Oh, ïing jong phi. Oh, ha, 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 ha. Kane katno baje plie? Kane 9 shiteng. 9 shiteng mo. 9 baje, 9 shiteng. Khang katno baje? Kane te khang tu 4 baje, 4 shiteng. 4 shiteng mo. Don canteen ruh hangne? Canteen te ka don tang shapoh. Oh, shapoh, tang shapoh. Ïathuh, la dep ïathuh. La dep ïathuh. Don khun, saw ngut. Saw ngut. No, katno ngut trei hangne? Hangne ngi don 20 ngut. Tang 20? Tang ki staff. Oh, cleaner. Tang staff. Tang staff cleaner. Tang staff. Katno don flight? Hangne mynta ka sngi ka don saw tylli. Tang saw. Man ka sngi saw. Ka don ar, saw, bad san tylli. San tylli. Ta, ta. Sngi nyngkong ka don san. Sngi Thohdieng ka don san. Te mynta sngi Balang. Balang. Ka don saw tylli. Saw tylli mo. Balei ba? One, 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 one. Nga kylli ban, like, katno ngut trei hangne? Ha? Baroh staff. La mo. Nga dei Sesi Garo. Nga ban pule Khasi mynta ta kata practice. Di Garo? Ha, Garo. Nga pule mynta Khasi. Kwah lah nang te. Kwah lah nang ta kata. Phi pule shaei? Nga trei ha Ri Bhoi. Ta kata jynjar em ban kren. Ta kata nga pule. I can check progress. Kwah ban peit. Ha, kwah ban peit. Nga ïathuh bakla. Kithuh bakla mo. Ha, kithuh bakla. Mo. Ha, ha. Ban nang Khasi ruh nang, Garo ruh nang, Dkhar ruh nang. Garo te dei Khasi te. Garo te hap Khasi te mo. Te, ngam Meghalaya te, Garo. Te wat da la ïoh lok phi ruh ka chait ïoh te i shynrang. Ïoh kynthei te. Garo ruh ïoh kynthei te mo. Jait. Ma phi ïoh khun jong phi, ha, ai jait ma phi te mo. Ha. Kumta mo. Ha, kumta kajuh hi. Dkhar man phi ïoh shynrang te. Ha. Garo bad Khasi ka juh hap ai. Hap change jait ruh. Ha. Dkhar. Hangne te Garo bun ba. Hangne? Ha. Trei. Hangne te Spitfire di Shipang la wan ong bun ki Garo. Oh, oh, oh. Don Dew Marak, Tusama. Oh. Hi, kumno trei, like, don shuti, shi. Shisien shi taïew. Shisien shi taïew. Sngi Blei ruh phi hap trei. Da Garo pat Ri Ganok, leit noh mo? Hooid, leit. Leit noh, Ri Ganok. Ri Ganok. Phi nang mo? Nang Ri Ganok. Kren le, guys, dan. Ba nang tu mo? Nang, nang, nang. Nang tha te, nang tha. Mih shajok. Mih shajok. Canteen dungja. Canteen dungja ba phalo. Phalo. Phalo means ym don canteen habar. Habar ne shabar ne? Dungja la lut, dungja nang don mo. Dungja, ha, ha, ha. Dungja la lut, ha, dungja te don. Ba nang bha te ba. Tang tak nang. Kren ha Garo. Tang nang shu, nang shu. Kut. La kut. Tama, bye bye. Khublei shibun, ta.